Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Katkum ke jing sapriang stat jong kani ka video hakiran san social media ngila banyu I hapok ka caption jong kani ka video baladan bathok kumni dawni we rang ba bulapen mi kani ka video da ka baong Trei dan bor ka Assam ha Umsalang ka badai hapok Mukroh village marsan kut ka ilekshon MDC pen I bor khnang ka Assam bat ngila banyu I bakani kata ka jingtai jong ka Assam hakathan block 1 block 2 khamtam hakani ka shnong Mukroh hakathan JHADC Hills kata West JHADC Hills District. Bat ru ina bani I bolo pen sngau do niu riu rang ba ubala ring ya kani ka video halor kata ka jingle jong kani ka sarkar Assam da ka ba wan ban le don bor syakani ka than wat la kadang don hapdeng kata ka jing ya kren hapdeng ka sarkar Assam bat Meghalaya ban pen bek no yo tau pot usang bala don ki jirwit jirwat hapdeng ki arliang mamla komta na ka Karbi Anglong Autonomous District Council bat ka JHADC Hills Autonomous District Council bat ki nong shong shnong jong kani ka than Snap kum nula keren niu ba hakani ka video. Tedang Trei bitir. Jika jong senang Mukroh di baga Assam gula tu pada kelumar. Jika ya kompau jong senang Mukroh. Baik khad Umsalang.